Kamautho pastorate kabahap hapo karibhoy sepngi presbytery jong karibhoy presbyterian synod hene kasngi kalayo banbu maunong rim na kabenta bantay kayeng jong ka pastorate kabanlong ru kum kashlem trikam jong kamautho pastorate hagashnong mau lingkong ribhoy district kabalapan mang hagajinglut kabahan ribhoy laktam Kumban shipintem ya kamautho pastorate laseng haga arpulai terik jemang arjar arpulai hadin badep banmi na kamardon pastorate bat hapadeng kita kilai snem ka pastorate kalanang penyat bat pentelun ye kikam henry kidon pat kijing ki bakum ka pastorate ka bathamai ka haban mat ha ka bedei ba kijing penlong ye kijing yalang bat ban pentelun ye kikam labun sin la hapshu penon kam ye kijaka jong kiwei Hakani kesngi kelalong shisha ke jingger ku bat kabadap da ke jingkemen. Ha kaba kamau thok pastorate kalayo ban bo yu mau nongrem bantai ke shlem trekam ke bapura na kebenta ban pentelun ye ki kam jong kebalang ki baha hapo kamau thok pastorate bat kum ru ban yo ban penlong ya ki jing a jing hikai she ki khun samla na do ke vocational training ke jing hikai ruai bat jing hikai tem bat kiwe ke bakum ke pastorate ke idon kam ban le na kebenta ke burom jong uble Yo tayo mau nongrem lawan ban play do MLA kamauti ba Charles Marngar ubaderu advisor ke Sorkar Jilla ubalashimi ke benta kumukongsan ha gajingan don lang uba ransom sutnga ubare co-chairman ke MIDC kumusembut kongsan ha kabalay sakhi gajingan don lang kinongelam niam kibakenthop yu Reverend ESA bat upastor IS Makdo kibade ki pastor in charge jong kamautho pastorate lembak kitemen basan kilong kemi bakinong kitkam kibakmat jong ka pastorate lembat kiwe bakren na katika jingyalang nakaliang uba Charles Marngar kum unong mikmat katika than uloong bahabas dang bantay kanuganu kam kamlong ka basuk henry habang idon pat ye kajingeteli ban ye kershan lang kanum don kajing ban pendap ye kanuganu kajing temu Uba Charles Marngar hakati jingkren ulapan pau bukumu MLA un kener kekti ban yarap shipau lak tingka na ka scheme jong u na ka benta ban yo ban sedang ya ka jingtei ka yeng bat ulapan sngauru ba unom pat ino henry undang yai persyang ban wat lenti ban penyo ye ki lat jingyarap hadu banda yeng ketika yeng jong ka mau thok pastorate Rekat begitu kot kajing hoba Charles kolong ba lada ong gibalang wan pan jingerap gibalang te ba tabanur ba ong em tapi tak de jing ngam not ban ong em tinggal ong gitu kesngi ba ngan sawan tak kesngi ke bapikot rengkat ru bat kijing pen mana ki mangan saai ke jingerap tina kaliang gajonga kini kupor ngakwa bat pen pau api bang ladon gejing pen mang ha gejing isya kesngi bawan pastor kesngi ngalaong ba ngan pen mang sanlak tengka tianrei hadin bangalatip benda apa ya kejinglut ke estimate ke badai ru ripo laktam nga perkhat ban sedang ya ke yeng ke ban ripo laktam tang na kasanlak bat kejingilum lese kadang rit ngimpat he ru tina kata kadaw ngala perkhat bangla shimi karai bang penmang na ke skim ke jonga ban penmang sya ke ni ke yeng jong ke pastorit hakani ke sen ke pementa ke beningkong Tuan ban peliu ne monogrem sipo lak tengka naga bentau jing tei ke yung jok pastor kani ke jing ai ke banga ISP nganut banong bakam dei ke jong ba Charles kede ke jing kerku ke bau belai ula kerku de ke kambalang ni ra la iban len ba haki imlang salang wi elang hi Dei bapi bapenlong hanga bayo ban ai pi rekat bagi jinggalam ke jong play dengan ngai scam bagi ni jing ai kan long ke jingkerku iyo ban sedang no ban train no esena ke pisah ke pidon kat tu ni nang sedang no ngate habya ke file kat tu kat ni te simpor kat tu ni benai dia nang sedang bapi dia katawan ka tak sekolah dia om tang gatan rei ngin ya syong ngin ya kendo na kapor ban tau kilat kilanti se om tang na skim ke banga ngadon kum MLN rei ban tau ru kiwe kilat kilanti kum ba pipi skotrai ngar ngo skotrai ngan ni skotrai lang ikini kekam ke badan hang ni
kaba ngin penyang ye kene kayeng jong ka pastorate di kenang ban muslim ngadon kendiat ipasok ban penpau kene gepo kat bang dang syong hang ne ngeken mau ya kejingkren kejong ubreu jong ublei ubolong tang unong ra khuri hakayeng sim hakahima persya baruta udai Nehemia ubekeren hak kitab Nehemia kalnong kebaar kedkot kebakat nyo kebaong ya ngini yang bangintay kani gasngi ngasodai nomor pangimpat sedang ya kani kekam mga ibaran sam may don lang kinong syarai lagi pastor kitemen masan bat baro ki bedon kani gepor ngakwa ban ong ini kentin ya ngin yang bat ngin yete kajing ong kajong Nehemia kadeh hadin boyo sngo ya kajing ut jong ki pardo ki parasnam ki badan hakata kenong ba yoi ya kajing don kam ya kajing kiba kedon hak imlang kesalang dikani kajing tai kani kayeng kani kesengi mengisdang bantai ke pastor kajong pi kamut tang ban pentelun ya ki file kumala keren syakmat ban pentelun ki file jong ka pastorate jong ka jingiseng gantai jong ka si union rai ka deiru ka jingdawa jong ka imlang kesalang ngasyong hani nga perkhat ka jaka ka baiternat ka piang bare bayo ki te na kane ka yin ngam artatien ban ong ba ngin suyo iki kam ki bapala ki jong play ka baningkong ka jing penyaj pentelun iki kam jong ka jing syakri jong ka pastorate ka baar banra ya kisap kitalen bagi kon samla kidon ngi sodon bok idon ni pastor jong beriu director jong ka music ministry jong ka sinat hang ni lese ko wi gesngi ni osgo ki sur sawa seyon ki papang ki banmi na kani kejaka ka pastor kata kani kam ka mangalong interest ka bang ije ka balik se ngila ban perkat adin ni kata mau baka pastorate ke jungi menta kadang dantang laisnem hakarta ngadu bala seng ka latung ka art platorik jong ubanai me jong usnem ar hajar ar pulai hadin ke jingi klat jungi batka mardon pastorate hakini ki lightly kisnem kum ka pastorate ki kam kilanang yat ki kam kilanang roy ringi don pat ki jing ki bangi kendu ha ke jing pentelun ya ke kam teng ki kendu jing ru ha ka penlong ki committee teng i haban penlong ha ki ying mane jong ki balang ki badon apo jong ka pastorate jungi teng i haban penlong ya ka committee jungi hang thi ham sning ka badai ka ying jong ka mopo mardon pastorate ka belum kum ke jaka ka bangi syong wai lene pendan kam shipor dan makine ki jing ki bangi ya kendu ka penlong yangi kinong yalam apo jong ka pastorate ban perkhat da kumwei bat sakaweng yo iru ya ka jing don kam apo jong ka pastorate jungi bangi don kam ya ka ying ka office ka batikna ka badan hapadeng jong ka pastorate ka jungi nang bangin la ban ai ki jing syakri ki bakhamba aya ki balang ki badan hapo jong ka pastorate kum kinong yalam ngidon shibun ki jing tumu habangi te ya kani ka ying pastorate ikwa ban bu ya ki vocational training center ikwa ban bu ya ki counseling center ikwa ban bu ya ki office jong ki seng ki bapher ki badon apo jong ka pastorate ka jungi idan shibon ki jing tumu ki babha na ka banta ban syakri ya ki balang ya ki pat rungit ki ban hapo jong ka pastorate jungi dei na kata kadaw na kaliang jong ka pastorate inong yalam jong ka pastorate house nam ar hajar ar pulahi ngidon ka jing perkhat bala kumno ngin sedang ban watno ya ka jaka ya ka bantei ya ka ying pastorate dah ka jing persyang jungi ban wat ya ka jaka bantei ya ka ying pastorate ngilawan ban ya kendu ya ka balang maulungkong da ka jing ya ka kam da ka jingkit kli ya ka kam da ka jing sebon mensim jong ki khot jong ka balang presbyterian maulungkong kila ai ya ka ni ka jaka ka bla he kumban riu hajar square feet tam hang ne hapo jong ka shnong jong ki hapo shnong malungkong dan akaliang jong ka pastorate idap da ka jing sngo kemen ba jing sngo ya ka balang malungkong hi barok ka wei ya ka jing ai jong ki ya ka ne ka jaka ka bla he kumban riu hajar square feet
Bat nakaliang jung ka pastret harus nam ubaladep haka jingeseng pastret ka balong haban budai. Namar bangila yo ya kan ka jaka ka ba internet ka jaka ka balong ka nongrim jongi kum ka pastret ngila ya kut sendon ban bu no ya ka headquarter jong ka mautho pastret haka ka jaka ka bal ais ngubha da ka balang maulung khung. Namar kata haka ka snam bladep hi haka jingeseng pastret ka balong ban budai nakaliang jong ka pastret kala thung ya ka building committee rengkat kato ka nengut kidkhot ki ban shim ya ka jingkit kli ya ka kam bat penya sheprang ha ka bede ban yo no ya ka ying pastret kumta ha ki committee ki bla dep ha po jong ka ni ka snem nakaliang jongi ka building committee ngila ya kot bat haswa bingin sedang bete ya ka ying pastret ngila ya perkhat ya ka fon ngila persyang ban ya penmi ki fon napo jang ka pastret daki donation kumjuru daki jingkershan jong ki balang ki ben napo jang ka pastret jungi habat habang hadin bangla snguthu baka fon kala sedang benmi kumta ngila ikut ban penyo ya ka plan estimate bat kumjuru ya ka drawing jong kene ka ying pastret kumta ngila lej ban ya kendu ya iba dingdo ibalong ru architect jong ka ying bane hang ti haban budai mai i da ka jing i ya ka kam ba da ka jing ya ka jing sebun man sim jungi la ya rap ingi ban penyo ya ka drawing jong ka ni ka ying pastret nakaliang ka jonga kadap da ka jing kemen ka bakraw hoi tap ding gini gisngi kiba ngiya lenti kam tam kum ka balang ka jongi kum ka balang ka jonga ka banga ngadon ngiya tap ding ki khoru khoram mar kata ngamban se ka ni ka por da ka jing sukia ka man sim sobha ban ken maulem haki jing duai na kamata ka balang ka jonga teu blei un yalam ya ka balang hapdeng ki jing ya lenti ki jongi ka ba ka ba kelan som haban ken maulem haki jing duai ki jong pi kumala pules dang menne balada utrai te ya ka ying ki benot le no ki bate ya ka kata ka de ki jing pen ken mau na ka kitab sam ka basispa ar penyo kane ka de ka benta ka bangidon ka man ken mau habang idon kano project lagalong ha kabalang lane ha ka pastret lane ha ka presbytery kumta terter ngidon ublay jongi ubolong uju menen menta bar syadu ki bom jukut kumangilay osngo menne ya ka kentin lamprang na itemen basan chaman jongi kikti jongi kilong ki batlot Henry warap ding jong ka jingklot kikti ki jongi ha ka tin parengi ong ngidon ka limitation Henry ngidon pada ublay ubam ju ino yangi ublay ubolong uju menen menta bat syadu ki bom jukut kakti ki jong u kadang ai kener yangi haki jingya lenti jongi kum ki kristan habdeng ki jingya lenti ki jongi ki bangi kendo Henry ublay u yai long ringkat bat ngi haki kam ki bangi ngitrei kum ki syakri ki jong u kat ne ngidon ha ka por ngiyo panwan man saki ya kani ke jingbu mau nong rem ha kani ke sngi kapen ken mau ro yanga nakaktin ke jong blay nak kitab chronicle ka boong kumne totei ya ka ying ublay un satay ya ka ying jongi kata ka day ka kular ka ublay ulaay house im David wong kus im David namar maladan ka donot bantay ya ka ying ka jonga ngaru ong ublay ngantay ya ka ying jongme namar kat ning idon ha ka por kane kade ka benta ka ublay labu yang kum kinong yalam jong ka pastret bangi ngin sim ya ka project mokum ka kam ka ublay ula penset hangi kinong yalam jong ka pastret banga kermen skam da ka jinge trailang kibalang kibadon na po jong ka pastret ngila ben pendap ya ka project na ka menta ka buram ka jong ublay Barahaga ni kapur, kumalaong man nga nam krenslab. Nadu pas dang temen sani ong mo baran som bejrong kekti. Haga ni kapur sa bacal. Dalam penjerong mentah ten long his sabi. Penjerong his mentar mo. Kan balai. Dia penjerong hi. Dia namar ladam penjerong mentah pada lah syong temen san try sebenarnya temen san. Dia haga ni step. Ngani tu if hi balai nga ong kumta. Namar ba Hakin hamnu benai beladab 9 November ngalek sethi sepo kat Arsnong district. Hapo KJP kidang ong district
ngalai siya kata ka program bangani at hu ipi kay ka ba ngamla ban muddor uwi na kinong yalam bapaw kman mo lakot yu kum kongsan hakata ka program ngam tip yo mapiru pila kersyan pila yarap mo henry hakata ka jingya tu kabang tip kabaki ki pastor berkinong syarai jong ka balang jong ka district kat arsnong ki tu kiong pitip baran som hakata ka program kabo 1 taw nong yalam lakot kenang banbu mo bantay kata ka ying jong ka district namar ka jing don kam jong kini ki parabangay haba kiwan na kat arsnong kiwan ban syong thai hang ne po mau jrong so ba kinlit shalong baraba kiwan na shalong ki hier mau jrong ki syong thai berkilit sa shnong namar ka di shnong ka bajangay ba henry hakata kasngi kabo taw nong yalam ukren uang yakini ki kentin uang balay ko pi ki pastor bat pi ki nong saray pi pulut porthan yaki jong kado tega onga tasngi ta ki nong yalam pastor saungot kidan berkinik teman san onga te pastor nga sutu te kadang don hian de perthai dang habi lang mi kedok ban mesim mo dang ong ba chal suntan ngi te mo te le kedok ban mesim dang don ni kata hadang kadang don de perthai dang habi lang kedok habi yo iyo buri wot kan de suduai te mlong remo pastor mlong rapi ngate ka so kum ta rapi hab ai ni spikin ja ngi mo nga so kum ta te fiu nga so kata ka de jing su thu jonga te hen ko por na mar kata kum ke jing ya don benta haga ni ka sngi Bachal se insa ai sibun tengah dengan ai tang kandiat bachal kita bila haban kit kli ya kan ga benta te na kaliang jonga kan ga por nganom kren slam ko bala ong ya pi nga ai ngo yo blay ba pi kum ka pastrate mo pila shim ya kan ga jingkit kli bantai ya kan ga ying But kum kadak jog jimpli ni ko por dekat bai ba ran som sutnga tepat eventan ni ke screen klabu ang ni kum kadak jimpli ya uni mau no rem jong mau tho pastorate labu yau ne mau nong rem bantei ya ke yeng pastorate hamau lungkung haka khat atrik benai Disember arjat arpusan bat lapeli dai ba Charles Marnga MLA jongka mau hati constituency but advisor to the government of Meghalaya haka jingit don langkum musembut kongsan iba ransom sutnga beri co-chairman jong ke MIDC jong ke government of Meghalaya. Sana,